Sa shisien pat ngi pdiang sngewbha ïa phi ha kane ka step. Bad ngi ainguh ïa U Trai ba ngi lah ban ïoh ïa kane ka lad ban shakri lang ïa U Trai, ban mane lang ïa U Trai. Ngi ïawer lang ïa phi baroh kiba don ha ïing. Ngin ïa mane lang ïa U Trai, ngin ban ainguh lang ïa U Trai ha kane ka sngi. U Blei un ïoh ban pynpaw ïa ngi shibun kiei kiei kiba u kwah na bynta ka jingim ka jong ngi. Ngin leit ban ïeng lang, leit ban mane lang ïa U Trai da kane ka jingrwai. Plie ki khmat jong ngi ban ïohi ïa me Trai. Leit haba don ha ïing ngi lah ban thap ïa ki kti, mane lang, shakri lang ïa U Trai. Plie ki khmat jong ngi, plie ki khmat jong ngi ban ïohi ïa me Trai. Dohnud dap jingthrang ban ithuh janai. Ki shkor ka mynsiem, ki shkor ka mynsiem ban ïohsngew na me. Jisu to pynpaw, Jisu to pynpaw. Blei u don lem bad ngi, uba lah Blei ki kam ba ngi wan jan ïa u Jisu ban ï khlem ka. Blei u don, Blei u don lem bad ngi, ba shisha uba ïaineh ngi wan jan ïa u ban ïohi, O Jisu paw ha ngi. Ngin rwai lang, o, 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 o. Plie ki khmat jong ngi Trai, plie ki khmat jong ngi ban ïohi ïa me Trai. Dohnud dap jingthrang ban ithuh janai. Ki shkor ka mynsiem ban ïohsngew na me. Jisu to pynpaw, Jisu to pynpaw. Blei u don, Blei u don lem bad ngi, uba lah Blei ki kam ba ngi wan jan ïa u Jisu ban ï khlem ka. O Blei u don, Blei u don lem bad ngi, ba shisha uba ïaineh ngi wan jan ïa u ban ïohi, O Jisu paw ha ngi. Rwai lang, o, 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 o. Khyrdop to plie Trai, khyrdop to plie Trai, pynpaw ïa burom. Hapdeng ki bynriew hima to pynskhem. Plie noh ïa ki bneng, ïa u Mynsiem to theh. Jisu to pynpaw, Jisu to pynpaw. Blei u don, Blei u don lem bad ngi, uba lah Blei ki kam ba ngi wan jan ïa u Jisu ban ï khlem ka. O Blei u don lem bad ngi, ba ïaine ngi wan jan, to ban ïohi U Jisu paw ha ngi. Khyrdop to plie Trai, khyrdop to plie Trai. Pynpaw ïa burom hapdeng ki bynriew, hapdeng ki bynriew. Hima to pynskhem. Plie noh ïa ki bneng, ïa u Mynsiem to theh, Jisu to pynpaw, Jisu to pynpaw. Blei u don, Blei u don lem bad ngi, uba lah Blei ki kam ba ngi wan jan, ïa U Jisu ban ï khlem ka. O Blei u don, Blei u don lem bad ngi, ba shisha uba ïaine ngi wan jan, ïa ban ïohi U Jisu paw ha ngi. Blei u don, o Blei u don lem bad ngi, uba lah Blei ki kam ba ngi wan jan, ïa U Jisu ban ï khlem ka. Blei u don, Blei u don lem bad ngi, ba shisha uba ïaine ngi wan jan, ïa ban ïohi U Jisu paw ha ngi. Ngi rwai bakhuid, bakhuid, ngi rwai bakhuid. Haleluya, ngi mane. O bakhuid, ngi rwai bakhuid. Haleluya, ngi mane. Ngi rwai bakhuid, bakhuid, ngi rwai bakhuid. Haleluya, ngi mane. Trai me long bakhuid, bakhuid, ngi rwai bakhuid. Haleluya, ngi mane. Blei u don, Blei u don lem bad ngi, uba lah Blei ki kam ba ngi wan jan, ïa U Jisu ban ï khlem ka. Blei u don, Blei u don lem bad ngi, ba shisha uba ïaine ngi wan jan, ïa ban ïohi U Jisu paw ha ngi. Haleluya, Trai, shisha Trai. Shisha Trai me don lem bad ngi Trai. Me don lem bad ngi Trai Jisu. Haleluya. Me don, me don. Haleluya. Bteng ban mane ïa U Trai. Ngin rwai na ki jingrwai ka lyer mynsiem ka nang beh. Sngap ka sawa. Ka lyer u mynsiem ka nang beh. Sngap ka sawa. Sngap ka sawa. Kwah ba ka la sdang ban tuid, ngi sngew ïa ka. Ngi sngew ïa ka. Ka long mynta ka por ba me wan ïa. Por jingkylla, aïom shong pynga. Jingisynei, jingisynei bakhraw jong me Trai kan long bad ngi. Wah bam ba pynkhiah, ai kyntuid kylleng ka ri. A Mynsiem Bakhuid, hiar kum u slap. Kylleng pyrthei to pyndap. Kler u Mynsiem, kler u Mynsiem ka nang beh. Sngap ka sawa. Sngap ka sawa. Ka wah ba ka la sdang ban tuid, ngi sngew ïa ka. Ngi sngew ïa ka. Oh, ka long mynta ka por ba me wan ïa. Por jingkylla, aïom shong pynga. Jingisynei, jingisynei bakhraw jong me Trai kan long ha ngi. Wah ba ba pynkhiah, ai kyntuid kylleng ka ri. A Mynsiem, a Mynsiem Bakhuid, hiar kum u slap. Kylleng pyrthei to pyndap. Jingisynei, jingisynei bakhraw jong me Trai kan long bad ngi. Wah bam ba pynkhiah, ai kyntuid kylleng ka ri. A Mynsiem Bakhuid, hiar kum u slap. Kylleng pyrthei to pyndap. Kylleng, kylleng pyrthei to pyndap. Kylleng pyrthei, kylleng pyrthei to pyndap. Jingisynei bakhraw, jingisynei bakhraw jong me Trai kan long bad ngi. Wah ba ba pynkhiah, ai kyntuid kylleng ka ri. A Mynsiem Bakhuid, hiar kum u slap. Kylleng pyrthei to pyndap. O jingisynei bakhraw, jingisynei bakhraw jong me Trai kan long bad ngi. Wah ba ba pynkhiah, ai kyntuid kylleng ka ri. A Mynsiem Bakhuid, hiar kum u slap. Kylleng pyrthei to pyndap. Kylleng pyrthei, kylleng pyrthei to pyndap. Shisha Trai, kylleng pyrthei to pyndap. Jingisynei bakhraw jong me. jingisynei bakhraw jong me. Haleluya, Trai. O Jisu. O, katba ngi mane jingisynei jong me. O, me long, me long, me long, me long. Tang ma me hi, Jisu. Mynsiem jong U Blei. Mynsiem jong U Blei. Mynsiem jong U Blei. Katba ngi mane, katba ngi dem syiem. Me synshar, me synshar, me synshar. Me pynpaw ïa la burom. O, ngi mane, ngi mane. Jisu. Amen. Amen. Jingkyrkhu bad burom bad ka bor tang sha me. Amen. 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 Jingkyrkhu bad burom bad ka bor tang sha me. Amen. Rah lang ki kti jong ngi katba ngi marwei. Amen. Amen. Jingkyrkhu bad burom bad ka bor tang sha me. Amen. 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 Jingkyrkhu bad burom bad ka bor tang sha me. Amen. Ngi rwai amen. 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 Jingkyrkhu bad burom bad ka bor tang sha me. Amen. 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 Jingkyrkhu bad burom bad ka bor tang sha me. Amen. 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 Jingkyrkhu bad burom bad ka bor tang sha me. Amen. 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 Jingkyrkhu bad burom bad ka bor tang sha me. Amen. Haleluya, Trai. Haleluya, Jisu. O, ngi kyntiew, ngi kyntiew, ngi kyntiew tang ïa me. O, ka burom, ka jingnguh jingïaroh, Trai, ngi wanrah tang sha me. Ngi kyntiew tang sha me. O Jisu, namar me long ma me U Blei, me long ma me U Syiem ki syiem. O Trai ba synshar, ba synshar. O haleluya, haleluya. Trai, ngi mane, ngi dem syiem, ngi kyntiew tang ïa me. O haleluya. Me long ma me U Blei, me long ma me U Blei, me long tang ma me, tang ma me hi ba dei ban ïoh jingïaroh, ba dei ban ïoh jingïaroh. Ym don shuh da kiwei pat ki blei, ba ngin mane. Em, ym don shuh da kiwei pat ki blei. Lait na me Jisu. Oh, me long tang ma me uba dei. Oh, me long tang ma me uba dei, uba dei ban ïoh ïaroh, uba dei ban ïoh ïaroh. Trai, ngi wan ban man, Trai, ngi wan ban kyntiew, namar me long ma me U Blei u ju mynnin mynta bad shaduh kiba bymjukut. Me long uba ïaineh, uba phylla, me long, me long, me long. Jisu. Oh, ngi kyntiew, ngi kyntiew kyrteng jong me. Kyrteng jong me halor ki kyrteng baroh. Ngi kyntiew, ngi kyntiew ïa me. Jisu, me long tang ma me, me long tang ma me. Haleluya, Trai. Dohnud jong ngi ka thrang ban mane, dohnud jong ngi ka thrang ban ïaroh tang ïa me. Haleluya, Jisu. Haleluya, Trai. Haleluya, Trai. Me long tang ma me uba dei. Ngi kyntiew ïa me. Ngi ainguh ïa me, Trai. Ngi ainguh ïa me. Haleluya. Me long tang ma me. Haleluya, Trai Jisu, ngi ainguh ïa me, Trai. Ngi ïoh ïa ka lad, Trai, ban mane, ban shakri ïa me, Trai. Ngi don ka daw, ko Pa, ba ngi mane ïa me, Trai. Ma ka jingïeit jong me, Trai, ïa ngi nyngkong, Trai. Ba ka jingïap ka jong me, Trai, ban pynim ïa ngi, Trai. Nda, Trai, ngi don ka daw ban mane, ngi don ka daw ban kyntiew ïa me. Ma me long U Blei jong ka jingjop, Trai. Me long Blei, me long Blei u syiem ba synshar, ba maïan, ba phylla tam, Trai. Ngi ainguh ïa me, Jisu. Haleluya. Haleluya, Trai. Haleluya. Amen. Sa shisien pat ngi pdiang sngewbha ïa phi ki parabangeit baroh bad ki paralok baroh kiba la ïadon ryngkat bad ngi ha kane ka step. Bad ngi ai khublei ïa phi iwei pa iwei ha ka kyrteng ka jong U Trai Jisu Khrist. Nga ainguh ïa U Trai ba ha kane ka sngi u la ai sha nga ïa kane ka kabu ban ïasam bad phi ïa ka ktien jong U Blei. Nga ai khublei kumjuh ïa i Pastor Shan iba la plie ïa nga ïa kane ka lad. Kaba nyngkong, da ka mynsiem kaba sngewkhia namar ki jinglong jingman kiba ha ka ri ka jong ngi hi baroh kawei. Bad ha kane ka sngi nga wan ban ïaieng ryngkat bad ka balang ban pynpaw ïa kata ka jingsngew duh mynsiem ba ngin ïohi pat ïa kita ki jingjia baroh kiba jia ha sawdong jong ngi. Ngi wan ban ïeng ryngkat bad kito baroh ki longïing ki longsem kiba la duh noh ïa ki bahaïing ki basem kiba ïeit kiba thiang ki jong ki ha kane ka khlam. Bad Na ka liang ka balang, hooid ngi la pynlong ka jingduwai, bad hooid ngin nang ïai bteng ban duwai na bynta jong phi baroh, ba U Blei uba long U Blei jong ka jingpyntngen un pyntngen ïa phi iwei pa iwei, bad un ai pat ha phi ïa ka jingsuk ka jingkmen kaba wan na u. Bad hooid ngi ïeng ryngkat ruh bad kito baroh kiba ïoh ïa kane ka khlam, kiba shah, ba shitom. Ïeng ryngkat bad phi, bad ngi ngeit ryngkat bad phi ba U Blei un don ryngkat bad phi, un ai phi ka jingkoit jingkhiah, bad khnang ba phi lah ban mad pat ïa ka jingpynkhiah kaba wan na U Blei. Namar u long ma u U Jehovah Rapha, u nongpynkhiah. Ngi sngewkmen ruh kata ha kane ka sngi pat na kawei pat ka liang, nga dap da ka jingkmen kaba khraw bad da ka dohnud kaba pluh, namar nga lah ban ïeng ha khmat jong phi ha kane ka step pat ban ïasam ïa kane ka ktien ka jong U Blei. Namar dei tang ma ka kaba lah ban ai ïa ngi ïa ka jingtngen, ka lah ban ai ïa ngi ka jingjahthait, ïa ka jingshngaiñ, ïa ka jingkyrmen, ïa ka bor, bad ïa ka jingsuk. Bad ka Baibl ka ong, shithi sha ki nong Kolosai ka lynnong ba nyngkong dkhot ba 27, U Khrist ha phi, ka jingkyrmen ka burom. Shisha ngim lah ban khlem da phla shisha ba kine ki long ki sngi kiba eh na kiba eh, bad ki sngi kiba jynjar. Bad hooid lyngba jong kine ki por baroh ka la don ka jingïaleh bad ka jingtynjuh ïa ka jingngeit ka jong nga bad ïa ka jingngeit ka jong phi. Don na pdeng jong ngi la shah tynjuh kiba bun ki bynta jong ka jingim ka jong ngi. Bad dei hangne ba ngi lah ban ïohi pat katno ngut na pdeng jong ngi la pynsan sha ngi ha U Khrist, bad katno ngut na ngi la pynsan ïa ngi ha ka niam bad ha ka rukom. Bad dei tang kat kito kiba la pynsan ïa lade ha U Khrist ki lah ban ïaid ban shah ïa kine ki jingshah shitom kiba kum kine. Hynrei kita ki pat kiba ïaid ha ka niam ka rukom ki dap da ka jingtieng, ka jingsmiej. Bad ha kane ka sngi ruh nga pdiang sngewbha bad khot lang ïa phi baroh ba ngin ïa puson ïa kane ka jingthoh kaba ngi lah ban shem na ka kitab jong u Joshua, ka lynnong kaba 3 bad ka dkhot kaba 4 bad kaba 5. Ngan pule dkhot kaba 4, jingthoh kaba don shadien: Naba phim pat ju ïaid ïa kane ka lynti mynno mynno ruh. Kaba 5, te u Joshua u la ong ïa u paidbah, to pynkyntang ïa lade, namar lashai ngan leh ïa kiei kiei kiba phylla hapdeng jong phi. Kaba 4 ka ong, kane ka lynti ngam pat ju ïaid mynno mynno ruh em. Bad shisha ka long kaba dei kaba shisha haduh katta katta, para bangeit, ko ki paralok ki jong nga. Nga hi da lade ruh ngam pat ju ïaid ïa ka lynti kaba nga ïaid kum ha kane ka por kaba mynta. Bad nga ainguh pat namar la pynheh, pynsan, pynrangbah ïa nga ha U Khrist. Nga don ïa U Khrist. Ta ka daw ka jingim jong nga ngam khih phaloh shane shatai, sha kadiang sha kamon, hynrei beit beit sha u. Namar balei? Kolosai ka lynnong ba nyngkong dkhot ba 27 ka ong, U Khrist ha phi, ka jingkyrmen ka burom. Ha kane ka sngi to ngin ïa peit kaei ba kane ka ktien ka jong U Blei ka kren sha nga bad sha phi. Joshua lynnong ba 3 dkhot ba 4 bad ba 5. Bad nga don saw tylli ki mat kaba nga la kwah ban ïa bynta bad phi ha kane ka step kaba mynta. Kaba nyngkong, balei u Joshua u U ong ïa ki paidlang ki jong u, ïa ki khun Israel, ban pynkyntang ïa lade bad ïa kaba lashai U Blei un leh ïa kiei kiei kiba khraw hapdeng jong ki. Katba ngi peit ïa kane ka history jong ka jingïaid lynti jong kine ki khun Israel, ha kaba kin sa poi sha kata ka ri jong ka jingkular, ka don kane ka jingeh ha khmat. Bad kata ka jingeh ka long ba ki hap ban ïaid sha shiliang jong kane ka Jordan. Bad kumba ngi tip na ka history, na ki kitab Jingkheiñ ka lynnong kaba 13, hangto ngi pule ter ter ba don U Blei haba u ong ïa u Moses ban jied 12 ngut ki briew na ki jait jong ki Israel ban syntiat ïa kane ka ri jong ka jingkular. Bad na pdeng kita ki 12 ngut, tang ar ngut kiba leh kumno, kiba ong ïa ngin ïa leit ban ïoh kynti ïa kane ka ri. Kawei na ki jingeh kaba ki hap ban ïakynduh ka long ba ki hap ban jam ïa kane ka wah sha shiliang. Bad lyngba jong kito ki por, kane ka wah, kane ka Jordan ka long kaba heh um haduh katta katta. Ka um bah, ka um san haduh katta katta. Bad ka long kaba eh ïa ki ba kin jam sha shiliang. Bad hangto lada phi pule ha ka kitab Chronicle, pule hangto ka kitab Chronicle. Ka lynnong kaba nyngkong, ka lynnong ba 12, dkhot ba 15, ka ong hangto, tang katto katne ngut ki briew kiba khlaiñ ki lah ban jam sha shiliang. Ka jingeh kaba don ha khmat jong ki ka long ba kumno kin ïa jam sha shiliang kata ka wah. Namar kiba bun na ki ki dei ki kynthei, ki shynrang, hadien nangta ki samla, ki tymmen. Ka long kaba eh haduh katta katta. Bad kumba ka la long ka lynti kaba eh na bynta jong ki, iwei pa i, jong bynta jong ki, bad nga ngeit ruh ha kine ki sngi ki por kiba kum kine parabangeit bad paralok, ka long ka lynti kaba eh na ka bynta jong ngi ruh iwei pa iwei. Ngi im ha kine ki sngi kiba eh, ki sngi kiba jynjar. Bad haba kum kane ka por, U Blei u khot ïa nga bad ïa phi ba ngin leh kumno, kumba u Joshua u la hukum ïa ki paidbah ki jong u, ïa ki khun Israel ban pynkyntang ïa lade, namar ka lashai U Trai un leh ïa ka jingphylla hapdeng jong phi. Bad kajuh ruh U Blei u ong ïa nga bad ïa phi ha kane ka sngi, pynkyntang ïa lade sha u. Namar ïa kaba lashai U Blei u don ban leh ïa kaei kaei kaba khraw hapdeng jong ngi. Nga ngeit shisha da ka dohnud jong nga baroh parabangeit ba ka lashai ka long kaei kaei kaba khraw haduh katta katta. Kine ki jingtynjuh kaba ngi ïakynduh ha kine ki sngi kiba mynta, lada ngi ïanujor bad ïa kaei kaba U Trai un sa leh ha ki sngi kiban sa wan, kine baroh kim long ei ei ruh em. Ta ka daw nga kyntu bad nga khot ïa phi ba to ngin ïa pynkyntang ïa lade sha kane ka jingkhot kaba U Blei u khot ïa nga bad ïa phi. Bad nangta ka mat kaba ar, ka jingpynkyntang ka long kaba donkam haduh katta katta parabangeit ba ngi lah ban ïohi ïa ki kam jong U Blei. Bad ngi peit ïa ki nuksa, ngi lah ban shem ïa ka na ka ktien ka jong U Blei kaba thoh hangto ha ka kitab Exodus ka lynnong ba 19, ka dkhot ba 10 bad 11. Bad hangto u ong, shuwa ba U Blei un ai ïa ki 10 hukum, U Blei u ïathuh ha u Moses, u ong, to leit sha u paidbah, to pynkhuid ruh ïa ki mynta bad lashai, bad kin sait de ïa la ki jaiñkup. Ka dkhot ba 11 ka ong kumno, bad ba kin khreh namar ka sngi kaba lai, namar ha kata ka sngi kaba lai U Trai un sa wan hiar ha khmat u paidbah baroh halor u lum Sinai. Shuwa ka jingwan u Messiah, u Isaïah nongthuhlypa ha ka lynnong ba 40, ka dkhot ba 4, u thoh ïa kine ki kyntien. U ong hangto, ïa ka jaka them baroh yn kyntiew, bad ïa u lum bah bad u lum rit baroh yn pynhiar, bad ïa kaba kyllaiñ yn pynbeit, bad ka jaka khohruh khohram kin madan. Shuwa ka jingwan u Messiah Ha kawei pat ka kyntien ngi lah ban ong kumne, kaba mut ban pynkhreh ïa ka lynti ha ri khlaw na ka bynta ka jingwan jong u Syiem. U Ïoannis Nongpynbaptis u wan sha kane ka pyrthei ban leh kumno, ban pyndep ïa kane ka jingthoh jong u Isaïah kiba ngi shem ha ka lynnong ba 40. Da kaba u ïalap, pynkhreh phi ïa ka lynti jong U Trai. Ka don ka jingpynkhreh kaba dei ban leh shuwa ba ka jingshakri jong U Jisu yn paw ha kane ka sla jong kane ka khyndew. Gospel jong Mathaios lynnong ba 4 ka ïathuh hangto, U Jisu shuwa ba un pynkhreh ïa lade na bynta ka, shuwa ba un pynkhreh ïa lade na ka bynta kata ka jingshakri ka jong u, na bynta kata ka kam, ka mission kaba U Blei u la buh ha khmat jong u, kaei kaba u leh ka long ba la ïalam noh ïa U Jisu sha ri khlaw ban shah jingriat hangto 40 sngi bad 40 miet. Bad nga ngeit kane ka sngi, 40 sngi bad 40 miet, ka la long ka jingpynkhreh ka jong U Trai Jisu Khrist ïa la ka jong ka jingim na ka bynta kane ka kam bad ka mission kaba khraw haduh katta katta. Ngi peit shuh shuh ha ka Gospel jong u Lukas ka lynnong ba 24, ka dkhot ba 49, ba U Jisu shuwa ba un leit na kane ka pyrthei, u ong ha ki synran ki jong u, ap hapoh Jerusalem. Ap hapoh Jerusalem, tad ynda la pyndap ïa phi da ka bor kaba naneng. Namar u don ïa ka jingthmu kaba khraw tam ban leh lyngba jong ka jingim ka jong ki. Bad hangto 120 ngut, ha Ki Kam jong ki Apostol, 120 ngut ki la ap ha kata ka kamra kaba haneng. Katno ngut ki ïohi ïa U Jisu ha ka por ba u leit sha bneng, kiew sha bneng? 500 ngut. Bad ha kane ka kamra pat 120 ngut. Ka jingkylli ka long, shano kita ki 380 ngut? 120 ngut ki pynkhreh ïa la ka jong ka jingim. Bad hangto ka ktien jong U Blei, Ki Kam jong ki Apostol ka ïathuh hangto ba U Mynsiem Bakhuid u la wan ban hiar ha iwei pa iwei i synran kiba don ha kato ka kamra kaba haneng. Para bangeit, kine baroh ki ïathuh ïa ngi ba shuwa ba U Blei un leh ïa kaei kaei kaba kyrpang bad ha ki briew ki jong u, u ong ïa ki ban pynkhreh ïa lade na ka bynta kaei kaba u un sa leh. Lada ngi kwah ba U Blei un pyndonkam ïa ngi, ngi donkam ban pynkhreh ïa lade, para bangeit, paralok. Khnang ba U Blei u lah ban pyndonkam ïa ka jingim ka jong nga bad ïa ka jingim jong phi. Ka jingpynkhreh ka long kaba donkam haduh katta katta, para bangeit, wat nym ïalehkai bad ka. Khamtam eh kine ki sngi ngi ainguh na bynta kane ka lockdown, para bangeit, ha kaba kiei kiei baroh khoit la sangeh ha kane ka por kaba mynta. Tang ïa kawei ym lah ban pynsangeh, kata ka long ka dohnud kaba thngan, ka dohnud kaba thrang, ka dohnud kaba sliang ban wad beit ïa ka hima ka jong U Blei. Mathaios lynnong 6, dkhot ba 33, wad phi shuwa ïa ka hima jong U Blei bad ïa ka hok ka jong u, bad ïa kiei kiei baroh yn sa ai lang tam ha phi. Lyngba jong kane ka lockdown, wat pynlut, pynlut, para bangeit, ïa ka por ka jong phi ha kiei kiei ki bym long kpu. Pynlut ïa ka por ka jong phi ha kaba leh kumno ba pynkhreh ïa la ka jong ka jingim ïa lade. La kut kane ka lockdown, U Blei u don ïa kaei kaei kaba u kwah ban leh ha bad lyngba jong ka jingim jong phi. Mynta ka dei ka por ba ngi pynkhreh ïa la ka jong ka jingim. Pule ka Baibl man la ka sngi. Pule ka Baibl man la ka sngi. Pynlut ïa ka por ha ka jingduwai. Pynlut ïa ka por ïa ka ban shoh jingïeit bad U Trai Jisu Khrist. Bad phin ïohi shisha, haba phi leh kumta, phi pynkhreh kumta, ka jingim jong phi kan kylla lut na dong sha dong. U Blei un ïoh ïa kata ka jingsngewbha ha phi bad un pyndonkam radbah ïa ka jingim jong phi. La buh ïa nga bad ïa phi ha kum kane ka por. U Blei u la pynim ïa ngi ha kum kane ka por bad u buh ïa ngi ha kum kane ka por na bynta kane kaei kaei kaba u kwah ban leh ha bad lyngba jong ka jingim jong phi. Ka mat kaba lai. Kaei ka jingmut jong kane ka jingpynkyntang? Kaei kaba u Joshua u mut haba u ong ïa ki khun Israel, pynkyntang ïa lade? Kane ka dei ka kyntien pynkyntang ha ka ktien Hebrew ka mut kadosh, kaba mut bakhuid, lane pynkyrpang. Leviticus ka lynnong ba 11, ka dkhot kaba 44 ka ong, U Blei u ong ïa ki khun Israel, long kiba khuid, namar nga long uba khuid. Shithi shu jong Petros kaba nyngkong, ka lynnong ba nyngkong, dkhot ba 16 ka ong kumno, ka ong, long phi kiba khuid, namar nga nga long ba khuid. Wat ha kane ka por, ha ka Testament kaba thymmai ruh, kane ka jinglong khuid ka dang treikam para bangeit. Namar ngi long kita ki khun jong U Blei, lane ngi long kita ki Khristan jong ka jutang kaba thymmai. Long phi kiba khuid, namar nga ruh nga long uba khuid. Pynkyntang ïa lade. Bad haba ngi pynkyntang ïa lade, un pynlong ïa lade kiba khuid, kaba mut ba ngi long kum U Trai Jisu Khrist. Shah ïa U Mynsiem jong U Blei ba un pyndon, un treikam ha ka jingim ka jong nga bad ha ka jingim jong phi. Kane ka dei ka kam jong U Trai. Bad ngi don hangto tang ban shah ïa ka jingtrei ka jong U Trai ha ka jingim ka jong nga bad ha ka jingim ka jong phi. Shah ïa U Trai. Bad hangto ha ka por jong u Joshua, ki khun Israel ki tip bha shaphang kane ka, kaei kaba khuid bad kaei kabym khuid. Ki tip bha. Namar balei? La batai shai bha shaphang kane ka, la batai shai bha kano ka long kaba khuid bad kano ka long kabym khuid. Ta ka daw hangto ka kitab Leviticus ka lynnong ba 11, dkhot ba 44 ka ong, to long kiba khuid kumba nga nga long kaba khuid. Kajuh ka jingshisha ka long namar jong ngi ruh mynta lada ngi kwah ban pynkhreh na ka bynta jong u ba un leh ei ei hapdeng jong ngi, ngi dei ban pynthikna ba ngi pynkohnguh ïa u ha man la ki jaka baroh jong ka jingim ka jong ngi. Wat ai ba ka jingïaid ka jong phi bad U Trai ka long kaba la pynjyngut. 2 ki Nong Korinth ka lynnong ba 7, dkhot ba nyngkong ka ong kumno, to ngin ïa pynkhuid noh ïa lade na ka jingbit tyngit ka doh bad ka mynsiem baroh, da kaba pynjanai ïa ka jingkhuid ha ka jingshemphang ïa U Blei. Ta ka daw ha ka gospel jong u Lukas ka lynnong ba 3, u Ïoannis u nongpynbaptis u ong, pynkhreh ka lynti na ka bynta U Trai. Ka mut ka don ka jingïadei. Ka mut haba ngi pynkhreh ïa ka lynti na ka bynta U Trai, haba ngi, ka jingim jong ngi ka long ba la pynkhreh, ka mut ba kata ka jingkoit, ka jingïadei jong ngi bad U Trai ka long kaba koit kaba khiah. Bad ba U Blei u long uba kongsan tam eh ha ka jingim jong ngi. Ym don mano mano ba lah ban long ban shim ïa ka jaka jong U Blei. Dei tang ma u uba long uta uban shim ïa ka jaka kaba nyngkong tam eh ha ka jingim ka jong nga bad ha ka jingim jong phi. Lada don kine kiei ki bym beit ha ka jingïadei ka jong ngi kaba bad U Blei, shah ïa U Mynsiem Bakhuid jong U Blei ban ktah ïa ka jingim jong phi bad ban wanrah ïa phi sha kane ka jinglong khuid, ka jinglong kyntang. Namar ngi ngi shakri ïa U Blei, U Blei uba khuid bad U Blei uba kyntang. Ta ka daw, bun na ki sien ngi ju duwai, ngi ju duwai, phah revival, phah revival Trai. Kam long kaba sniew ban duwai kumta. Hynrei ai ba kata ka revival kan sdang na ka jingim jong nga. Lada don kano kano kaba pynsangeh ïa ka revival, don kano kano kaba pynsangeh ïa ka jingtrei ka jong U Trai ha ka jingim ka jong phi bad ha ka jingim ka jong nga bad ha ka jingim jong phi ko ki paralok ki jong nga, kawei na kita ngim lah lait na kane. Bad kata ka dei ngi donkam ban leh ïa ka, bad kata ka long ba ngin phai sha U Trai bad ngin kylla kaba mut. Namar ma ngi ngi tip kham bha ïa la ka jong ka jingim. Phi tip kham bha ïa la ka jong ka jingim para bangeit, paralok. Nga nga tip kham bha ïa la ka jong ka jingim. Bad dei hangta ngi shah ïa ka jingtrei ka jong U Mynsiem Bakhuid jong U Blei ban pynthymmai ïa ka jingim ka jong nga bad ka jingim jong phi. 2 Chronicle ka lynnong kaba 7, ka dkhot ba 14, hangto ka ong kumno, lada ki briew jong nga kiba la khot da ka kyrteng jong nga kin pynrit ïa lade, kin duwai, kin wad ïa ka khmat jong nga, bad kin phai noh na ka lynti bymman jong ki, kumta te ngan ïohsngew na bneng, bad ngan map ïa ki pop jong ki, bad ngan pynkhiah ïa ka ri. Hangno rukom U Blei un pynkhiah ïa ka ri? Dei haba ngi phai, ngi kylla kaba mut, ngi duwai, ngi pynrit ïa lade. Bad ha ka shithi jong u Ïoannis kaba nyngkong, ka lynnong kaba nyngkong, dkhot ba 9, hangto ka ong kumno, lada ngi phla ïa ki pop jong ngi, u long uba ïaineh bad uba hok ban map noh ïa ki pop jong ngi. Para bangeit, paralok, phai sha U Trai. Phla ïa ki pop ki jong phi, phla ïa ki ryngkang ki palat jong phi. U long uba ïaineh bad ba hok ban map ïa phi. Khot kyrpad ïa ka kyrteng jong U Trai bad phin ïoh lait im. Bad ha kaba pynkut, ka jingmih, ka result jong ka jinghukum u Joshua ïa ki khun Israel ban pynkyntang ïa lade ka long kaba seisoh. Balei? Namar ba ki khun Israel ki leh ïa kata kaei kaba la hukum sha ki. Ki la pynkyntang ïa lade, ki la pynkhuid ïa lade. Bad dang step ki la leh ïa kata. Bad haba ki leh, ngi pule kaei kaei kaba khraw kaba U Trai u la leh phylla ha ka jingim ka jong ki iwei pa iwei. Ngi pule ka ha ka lynnong ba 3 Joshua 15:16, ka ïathuh ïa ngi hangto, ka ïathuh ïa ngi ba kita ki rangbah kiba bah ïa kata ka synduk ki la poi ha ka Jordan. Bad ba ki pohjat kita ki lyngdoh kiba bah ïa kata ka synduk ki la dei ha ka rmiang um. Namar ha Jordan ka ju shlei miar baroh ka aïom ot. Dkhot ba 16. Te kita ki um kiba hiar naneng ki la ïeng kum ka kynton ha kawei ka liang ban shah ïa ki briew ban jam sha shiliang sha ka ri jong ka jingkular. Haba ngi leh, ngi pynkyrpang ïa lade, ngi pynkhuid ïa lade, ngi pynkyntang ïa la ka jong ka jingim. Hangne ngi ïohi ïa kaei kaba mih nangta. Ka long ba haba ki la leh kumta, kine ki rangbah lyngdoh kiba rah ïa kane ka synduk ka jutang na khmat, mar syn buh ïa ka pohjat ka jong ki ha kata ka rmiang shyntur jong ka um, kata ka um ka leh kumno? Kata ka um kaba tuid nangtei naneng ka la sangeh bad ka la kynton kum kata ka kynroh bad kaba la ailad ïa kine ki khun Israel baroh ba kin ïaid sha shiliang jong kata ka Jordan. Bad ban leh kumno? Bad ban rung pat sha kata ka ri jong ka jingkular. Para bangeit, ka jingim jong ngi ruh kumjuh. Lada ngi leh, para bangeit, lada ngi leh ïa ki kular ki jong U Trai, lada ngi pynkohnguh ïa kaei kaba U Trai u khot ïa ngi, lada ngi pynkyntang ïa lade, U Blei un leh ïa ki kam phylla. Kata ka long kaei kaba u leh ha ka jingim jong nga bad jong phi. Ta ka daw ha kine ki sngi kiba kum kine, para bangeit, paralok, to ngin peit bha ïa la ka jong ka jingim. Shithi sha ki nong Ephesos ka lynnong ba 5 ka dkhot ba 16 hangto ka ong, wat nym long kum kiba bieit, hynrei to long kiba stad. Bad ban tip kaei ka mon ka jong U Blei. Ngi ainguh ïa U Trai, ngi im ha kine ki sngi kiba khraw haduh katta katta, ki sngi kiba long so excited na bynta jong nga bad jong phi kiba tip ïa U Trai. Namar balei? Kine ki long ki sngi kiba ka burom bad ka jingdonryngkat U Trai kan long kaba la pyllait bad pynpaw ha kito kiba kloi ban long ba la tei ha ka nongrim jong ka hok U Blei. U Blei u kwah ban pynpaw ïa ka jinglong ka jong u sha ka jingim jong nga bad jong phi. Kane ka long ka por ban leit ban jngoh ba kumno ngi tei ïa ka jingim mynsiem jong ngi. Lada ka long don kano kano ka jinglong doh, ka jingthala, ka jingbymman, ngi leh aïu? Ngi kylla kaba mut. Peit bha sha la ka jong ka jingim, sha ka jinglong ba kynja mynsiem jong phi. Hato nga long mo u briew lane ka briew kaba kynja mynsiem? Namar balei? Haba ngi pdiang ïa U Trai Jisu Khrist ha ka jingim jong ngi, ka mynsiem jong U Jisu, ngi ïoh kynti ïa ka mynsiem jong U Trai Jisu Khrist. Ka mynsiem jong U Jisu, U Jisu u don hapoh jong ngi. Kane ka long ka por ba ngin leit jngoh bha, ma dei ne em ïa ka longïing longsem halor jong u mawsiang uba long U Trai Jisu Khrist. Ka ktien jong U Blei ka ïathuh, kong ba uta uba ïohsngew ïa ka ktien jong nga bad uba leh ïa ka, u long kum uta u briew uba tei ïa ka ïing halor jong u mawsiang, ha kaba ka lyer ka wan, u slap u shoh, um lah ban pynkhyllem ïa kata ka ïing. Phi, ym lah ban im. Ka jingim jong ngi hi, ka jingim ba kynja mynsiem, ha kaba ïadei bad U Blei, ngim shu lah ban im da kaba ngi ong, nga tharai lane ngam tip. Kaba sngewsih ka long ba bun, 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 bun ki briew ki la long ki bangeit ha ka balang la 20, 30, 40, 50 snem, hynrei kim tip kaei ka mon ka jong U Blei na ka bynta ka jingim ka jong ki. Phi, te la ka daw kane ka shithi jong u Paul sha ki nong Korinth, ka lynnong kaba 2, ka dkhot ba 7, ka lynnong ba 7, ka dkhot ba nyngkong, ka ong ïa ngi, ka long kaba donkam haduh katta katta na ka bynta ka jingim ka jong nga bad na bynta ka jingim jong ngi. To ngin ïa ïaid, ïa sait khuid ïa lade na ka jingjakhlia baroh jong ka doh bad ka mynsiem, da kaba pynjanai ïa ka jingkhuid ha ka jingsheptieng ïa U Trai, ym tang ban shu tharai. Shah ïa ka jingsait khuid ka jong U Trai ïa ka doh bad ïa ka mynsiem ka jong ngi. Dei tang U Trai, dei tang kane, tang ka kam ka jong U Trai kaba lah ban leh ïa kata. Ma ngi ki briew ngin ym lah ïa ka ban leh da lade, wat nym pyrshang da lade. Te ka daw nga khot ïa phi sha kane ka jait jingim ha kane ka sngi. Nga khot ïa phi. U Blei u kwah ban ïohi ba ka jingim jong phi ka long ka jingim kaba seisoh. Jingim kaba seisoh. Ba lada phi don kino kino ki jingduna lane ki pop ki palat, wanrah ïa kita sha kjat jong ka diengphna, khnang ba phin ïoh ïa ka kambah ka jong U Trai ha ka jingim jong phi. Lada ngi pynkyrpang ïa lade, lada ngi pynkhreh ïa lade, ngi pynkhuid ïa la ka jong ka jingim, ym don ei ei jong kane ka pyrthei kaban ktah, kaban snoh ha ka jingim ka jong nga bad ha ka jingim jong phi. Bad haba ngi leh ïa kata, ngi ïaid ha ka nongrim ka jong U Blei bad ngi ïaid ha ka nongrim jong ka ktien jong U Blei. U Blei u ong kumno? Exodus ka lynnong ba 14, ka dkhot ba 4, U Trai un ïaleh na ka bynta jong phi. Proverb 18:10, ka kyrteng U Trai ka long ka kut kaba skhem, kiba hok kin mareh shata bad kin ïoh lait im. Lada ngi tip ïa U Trai, ngin sngewthuh ïa kane kawei, ba ka kyrteng jong u ka long ka kut kaba skhem, bad kiba hok kin mareh shata. Ngim mareh shano shano ruh em. Ngim mareh lamwir ha kum kane ka jingjia ba kum kane, ngim mareh lamwir. Ngim shah tlep ïa ngi da ka jingsheptieng. Hynrei namar ba ngi tip ïa U Trai, ka kyrteng jong u ka long ka kut kaba skhem, ba ngi leit sha kata ka kut kaba skhem, ba hangta ym don mano mano ba lah ban wan ban mushlia ïa ka jingim jong nga bad ïa ka jingim jong phi. Lada ngi tip ïa U Trai, ka ktien jong U Blei ka ïathuh ka ong kumno? Ka ong ba u long ma u u bym samthiah lane u bym ju ïohthiah. Wat hapdeng jong kane ka jinglong jingman ba kum kane, para bangeit, ngin ïohthiah suk kynjai. Namar balei? Namar ba ngi tip ba uta uba sumar ïa ngi u long u bym ïohthiah lane u bym ju samthiah. Ta ka daw, Proverb ka lynnong ba 3, ka dkhot ba 5 haduh ba 7 ka ong, to ngeit ha U Trai da la ka dohnud baroh, bad wat shaniah ha la ka jong ka jingshemphang. Ha la ki lynti baroh to phla ïa u, te un pynbeit ïa ki lynti ïaid jong me. Wat long uba stad ha la ka jong ka jingñiew, to sheptieng ïa U Trai bad to kiar na kaba sniew. Para bangeit, kane ka long ba eng ba don ban ong sha phi, wat shaniah ha ka bor lade, wat shaniah ha ka jingstad la jong. Kane ka long ka por ba phi phai sha U Trai, ngeit ha U Trai, shaniah ha u. Bad haba ngi leh kumta, ngi ïaid ha ka jingsheptieng ïa u. Bad haba ngi leh kumta, ngin ïohi ba ngi ïaid lyngba jong kane ka khlam. Ym don ei ei kaba lah ban ïeng ïaleh ïa ka jingim ka jong nga bad ka jingim jong phi. Bad ngin long ki briew jong ka jingjop na ka por sha ka por, Namar ba ngi don ïa U Blei jong ngi uba don ryngkat bad ngi. Ka ktien jong U Blei ka ong kumno, u don ryngkat bad ngi shaduh kaba kut jong ka pyrthei. Shah ïa U Mynsiem. Katba phi don ha ïing, puson ïa ka ktien jong U Blei. Shah ïa U Blei. Lyngba jong kane ka lockdown, shah ïa U Blei ba un trei ka jingim jong phi ha ka rukom kaba radbah bad kaba pher haduh katta katta. Shah ïa U Mynsiem Bakhuid jong U Blei ba un shim ïa kita kiei kiei baroh khoit ki bym sngewtynnat na ka jingim jong phi, ba un weng ïa kita baroh khoit, ba un pynlong ïa phi pat u briew uba sngewbha lane ka briew kaba shem sngewbha ha khmat jong U Blei. Ha kane ka por ngin ïa leit ban shah ïa U Mynsiem Bakhuid jong U Blei ba un shakri sha ka jingim jong nga bad sha ka jingim jong phi. Ngin ïa rwai kane ka jingrwai, Wan Mynsiem Bakhuid. Shah ïa U Mynsiem Bakhuid jong U Blei un ktah ïa ka jingim jong phi ha kane ka por, namar U Mynsiem Bakhuid jong U Blei u don ha ki jaka baroh. Wan Mynsiem Bakhuid, pynthymmai ïa nga. Yes, Lord. Pyndap ïa nga da bor. Ai jinghun ïa nga. Tang ma me ba la pynkhiah. Ai ngan san da bor jong me. Wan Mynsiem Bakhuid, pynthymmai ïa nga. Wan Mynsiem Bakhuid, pynthymmai ïa nga. Pyndap ïa nga da bor. Ai jinghun ïa nga. Tang ma me ba la pynkhiah. Ai ngan san da bor jong me. Wan Mynsiem Bakhuid, pynthymmai ïa nga. Para bangeit, paralok, plie ka dohnud ka jong phi sha U Trai. Shah ïa U Mynsiem Bakhuid jong U Blei un ïoh ban ktah ïa ka jingim jong phi. Hano hano ka jaka ba phi don. Mynsiem jong U Blei ba long Mynsiem un ai sha phi ïa ka bor kaban wan na u ha kane ka jan, ha kane ka step. Jisu bakhuid. Tang ma me ba la pynkhiah. Ai ngan san da bor jong me. Wan Mynsiem Bakhuid, pynthymmai ïa nga. Tang ma me, tang ma me ba la pynkhiah. Ai ngan san da bor jong me. Wan Mynsiem Bakhuid, pynthymmai ïa nga. Ko Pa ba ha bneng, nga wan ha khmat jong me kane ka step kaba mynta. Ba me ïohi ka dohnud kiba pait kiba pra, ki dohnud kin Trai kiba sliang kaba thrang kaba thngan ïa me ko Trai Jisu bakhuid. Ba Trai nga wanrah ïa ki kin Trai sha me ko Trai ba me ba long Mynsiem Bakhuid jong U Blei. uba don ha ki jaka baroh, Kynrad Jisu bakhuid. Ktah ma me, Kynrad, nga pyllait kyntai ïa ka jingshakri ha kane ka sngi, ko Trai Jisu bakhuid, sha ka jingim jong ki iwei pa iwei, ko Trai Jisu bakhuid. Don napdeng jong ki ki ïaid ïa ka lynti kyntai jong ka jingduh jingkyrmen, nga pynbna ïa ka jingkyrmen ha kane ka sngi, ko Trai, sha ka jingim jong ki. Don napdeng jong ki kyntai ka jingsheptieng ka la wan kyntai ban ban khia ïa ka jingmut jingpyrkhat ka jong ki. Nga kren, Kynrad Jisu bakhuid, ba kata ka jingsheptieng baroh ka duh ka wai ka leit noh, bad kam don hok ban wan ban leh trai khlieh ïa ka jingim jong ki, ko Trai. Hynrei ba ki lah ban ïaid batai ha kata ka jingsheptieng ïa me, Kynrad Jisu bakhuid. Bad Trai, ka jingstad bad ka jingshemphang kaba wan na me, ko Trai Jisu bakhuid. Trai, don napdeng jong ki, ko Trai Jisu bakhuid, ki tieng, ki syier, ki smit, ko Trai Jisu bakhuid. Hynrei kyntai kane ka sngi, katba ki wan ban phai sha me, ko Trai Jisu bakhuid, Kynrad Jisu bakhuid, kin sngewthuh ba me me long U Blei, ba ka kyrteng jong me ka long ka khut kaba skhem, ba kin mareh sha me, ko Trai Jisu bakhuid, ban ïoh ïa ka jingpynim, ko Trai Jisu bakhuid. Don napdeng jong ki, Kynrad, ki dang im ha ki jingim ka jingïaid lynti jong ka jingïaid kaba thala, Trai Jisu bakhuid. Hynrei ha kane ka sngi ki pan na me, ki phai sha me, ki ong, wan ha ka dohnud jong nga, Kynrad Jisu bakhuid. Trai, nga kren, Kynrad, ba me men leit ban ktah ïa ka dohnud jong kiba bun, ki Trai, kiba donkam ha kum kane ka por, ko Trai Jisu bakhuid. Pynim ma me, Kynrad Jisu bakhuid. Trai Jisu bakhuid, ha kane ka sngi, ko Trai Jisu bakhuid, ko Trai, ka hima ka jong me ka long kumba la wan ha ka jingim jong kiba bun, kiba bun kiba ïohsngew bad kiba sngap ïa kane ka ktien ka jong me, ko Trai, ha kane ka sngi, ko Trai. Nga pynbna bad nga pyllait ïa ka jingkyrkhu ka jong me sha ka jingim jong ngi iwei pa iwei, ko Trai. Ba lyngba jong kine ki por baroh kin mad beit ïa ka jingdon ryngkat ka jong me, ko Trai Jisu bakhuid. Kin mad ïa ka ksangti Blei kaba long ryngkat bad ki ha ki por baroh, ko Trai Jisu bakhuid. Bad hooid, Kynrad, ai ba ka jingkyrkhu ka jong U Blei kan ïoh ban long ryngkat bad phi. Ai ba ka jingbha, ba ka jingisynei ka jong U Blei kan ïoh ban long ryngkat bad phi. Ai ba ki khmat ka jong U Trai kin long ryngkat bad phi, ban un ai ha phi ka jingaiei, un ai ha phi ka jingsuk. Ba wai jong kane ka jingshakri, ai ba ka jingïeit ba ka jong U Blei U Kpa ba na bymjukut, jingaiei jong U Jisu Khrist U Trai, kaba pynlah ïa ngi ba ngi lah ban ïaid ïa kane ka lynti kaba kum kane. Bad ka jingdap biang ka jong U Mynsiem Bakhuid jong U Blei, kaba long ka bor ïa ngi ha kum kane ka por. Bad mynta shaduh kiba bymjukut bad kiba bymjukut ruh. Amen bad amen. Blei un kyrkhu ïa phi. Ai ba kane ka taïew ka long ka taïew jong ka jingjop, ka taïew jong ka jinglehkmen, namar ba U Trai u don ryngkat bad phi. Wat sheptieng, namar ka ktien ka jong u ka long, u long ryngkat bad ngi shaduh kaba kut jong kane ka pyrthei. Amen. Trai un kyrkhu ïa phi.